Kawei ka jingjia basngewsih haka tarik Nailur, Haba Kawei ka Longkmie ka ladu no ya ka jingim, bala Rong ka Umsaw ka balawan kynsan katba kadang saitjaiñ Wah Porjalem shnong Mawkawah West Khasi Hills. Ki Khubor bala lum ki ïathuh bakani kalaja haka por shiteng sngi haka tarik Nailur. Kani ka Longkmie ka saitjaiñ lang bat ngut ki para Longkmie. Habala ther lapbah baro sangut ki lamare sharengkau Pausi kani ka Longkmie kala Rong bak haka Umsaw kabalawan kertep bat kampoi shu ban rengkang sharengkau. Kita ki ngut kila lajem. Ya ka Longkmie kabala Rong haka Umsaw latep kerteng kum ka Kong Rilinda Symbei arpusaw senam karta kabasyong basa hanondeñ jong ka shnong ni Nongstoiñ. Ya ka met jong kani ka Longkmie layo ban sei kam harum nagate ka jaka saitjaiñ haka por kumba saw shiteng janmit hadien ka jingwa daki pulit rengkat ka tenat pulit fire and emergency service rengkat ki pat ba jong kani ka shnong. Lakit no ya ka met yap Civil Hospital Nongstoin ban le ya ki badon kam.